Kublai phi baro gini gilong ki kubor bam tagasngi. Ka jinglong jingman juga san perthai kadang yai kelas tat bha kat nang mi kisngi gisnem kat ba ka United States ba ka Iran gidang pen kre ban soi pai ba e ka Memorandum of Understanding MOU ha Geneva ha ka khat khandai trik ubnai June ha gani ka jingete sa skular ka kenthop ya ka jingete ringkat u President ka US u Donald Trump u Vice President u JD Vance bat ulam phang jung ka Parliament ka Iran u Muhammad Bagheri Galibaf ka jingthmu ka baning kong halor ka te ka jing soi kular ka long ban pinjlan ya ka jing sange jong ka jing le thma apreng kini ki artli ki ri bat ban plebiang ka Strait of Hormuz ka bre ka linti jing ya jing ka ba kong santam ha ka perthei na ka benta ka jing shalan ya ka pnyang shikiri ka perthei rei lakmi linti barang bun ki benta jong ka jing te ki ba ompat shem la penshai pat ba Apreng gini ki jingkala menteri rang badu kari Israel Benjamin Netanyahu ula pen pau shai ke jingbam sngo hun jong ula maham ye ginong shong shnong jong ki Israel ba ka jinge ken at kampat kut satya bar ba ka jinge le kadang la ban beteng wat hadin gini ki jinge kut jinge sngo thu ki bathamai Menteri rang badu ke Israel Benjamin Netanyahu ula banjur ba ula pen pau ke jing sngo bitar ke bajur halor ka Memorandum of Understanding MOU ka balakmi lenti ban soi hapreng ke United States bat ke Iran Ulong ba ka jing shkan jung ki Israel ka dang long ka jing kit kli ka ba khmat e jong bad ha ka jing ya khun persha ya ka jing thmu jung ka Iran ban penroi ki tiar jing le nuclear kampar kut satya u Netanyahu ula kran shai ba ki Israel kan dang beteng ban pet ngor bat ban ne kat badon kam ban yada ya ka jing shkan jung ka ri bad ba ka jing le persha e ki nu ki jing ma ki bala ban mi na ka program nuclear jung ka Iran ka dang beteng Ula pensyai bo omnya hap jengmut bakar United States halor kene ke jingete habakran syapang kene ke kam ulo ang bawat ada mau bat president ke US Donald Trump kide ki parlok bat ke jinget relang rei Kim Jong ka ju ke jing sngouthu ne ke ju ke jingmut halor man laki kam U Netanyahu ula banjur ke benta jong ukum menteri rang badu ke Israel da ke ba ong ba mau hi ukit klik pura ke jing shngan bar ke jing mentoi jong ke ri Israel bar kum ta ude ban ne da ke jing stand ba da ke jing pikir kat kum ke jing Donkam na kum ta ke ri Israel U Benjamin Netanyahu ula pha ka khubor ka ba shai bha shabaro ki pat ba kri Israel ka ba ula ong ki para nong shong shnong ba iet jong ke Israel la bon posnam ngalai khun persha ai ke jing persang jong ke Iran ban yo ikitiar nuclear ngala ban ong ba kani kri ka kamram jong ka jing im jonga ngalai khun persha ai kani ka jing e hadu menta bat nganang yai beteng ban ne kumta ha ki por banwan Ladon ne omdon kanu ka jingete jinge sngouthu ka Iran kamdei bandon yikitiar nuclear ommenta omla shairu kat bangadang long menteri rang badu ke Israel kan omja